long shlur. Nga don lem bad phi long shlur. Nga don lem bad phi long shlur. Nga don lem bad phi, ong U Trai. Long shlur. Nga don lem bad phi long shlur. Nga don lem bad phi long shlur. Nga don lem bad phi, ong U Trai. Nga la leh siewspah bad ngan la khot ïa phi. Phi long jong nga. Nga don ryngkat haba phi ïaineh ba ka um ka ding. Phin ym em em ïap noh. Phin ym em em ing ruh. Namar nga don bad phi. Namar nga don bad phi. Long shlur. Nga don lem bad phi long shlur. Nga don lem bad phi long shlur. Nga don lem bad phi, ong U Trai. Long shlur. Nga don lem bad phi long shlur. Nga don lem bad phi long shlur. Nga don lem bad phi, ong U Trai. Nga la dep siewspah bad nga la khot ïa phi. Phi long jong nga. Nga don ryngkat haba phi ïaineh ba ka um ka ding. Phin ym em em ïap noh. Phin ym em em ing ruh. Namar nga don bad phi. Namar nga don bad phi. Long shlur. To long uba khlaiñ bad uba shlur bha. Wat tieng lymne wat kyiuh, namar U Trai U Blei jong me u don ryngkat bad me kat shaba me leit. Hello baroh. Te ha kane ka por mynta phi la ïohsngew ïa kane ka ktien kaba la pule ha phi. Te ïa kine ki ktien te la kren da U Blei ha uwei na u briew uba la U Blei u la jied ban long u nongïalam. Te phi kynmaw kyrteng jong uta u briew? To, hangne don i jinglehkai iba mo ban ïa pyrshang ban pynbeit ba ngin ïoh ïa kyrteng jong une u briew. Te ale ngin ïaleh lang bad ngi. To, phi ïa em kine ki dang? Te pyrshang kein ban pynbeit ïa kito ban pynwan uwei u kyrteng jong u briew. Good. To. Hooid, u Joshua, te nai shap ktien na ka bynta jong baroh kiba la ïashim bynta bad kiba la dei, ba la ïoh ïa ka kyrteng kaba dei. To kein, tang shu ong ka kyrteng u Joshua, te kaei kawei ka jingïathuhkhana phi kynmaw bha? Jessica. Oi, miss. To kaei ka jingïathuhkhana phi kynmaw bha shaphang u Joshua? Ka jingpynkyllon jong u Jerikho. Hooid, ka jingpynkyllon ïa ka shnong Jerikho. La pynkyllon bad la thang ïa ka Jerikho baroh kawei da kaba suk U Blei u la ai ïa ka jingjop. Te ha kane ka sngi mynta, ale bad sngap bha, ngan hikai shuh shuh ïa phi mo shaphang sa kawei pat ka jingjia kaba la jia ha ka jingim ka jong u Joshua. Ngi ïohi ba U Blei u la don ryngkat bad u Joshua, bad ka nam ka jong u Joshua ka la saphriang kylleng kylleng. Hato ka jingïaleh ka la kut? Em, mynta pat u Joshua u hap ban leit ban ïaleh bad ki nong Ai ïa kane ka shnong Ai. Te u la leh kumno? U la phah ban leit syntiat ïa kata ka shnong. Te haba kita ki nong syntiat ki la wan, ki la ong, ym donkam ban leit baroh ki paidbah, hynrei tang 2 ne 3 hajar lah biang. Namar ha kata ka shnong Ai ki don tang khyndiat ki briew. Te kumta une u Joshua u la phah. Te haba kine ki la leit, la ong pynban ba ki la shah beh kylla. Mo, ha kita ki nong Ai, haduh ba ki hap phet. Ym dei tang kata, mo, ong ba haduh 36 ngut ruh na ki Israel ki la shah pynïap. Balei ki khun Israel ki la shah rem ha ki nongai, ha kaba ïa ka Jerikho pat ki la jop da kaba suk? Ka ktien jong U Blei ba ka ïathuh ba kine ki khun Israel ki la leh palat ïa ka mon ka jong U Blei, ki la leh palat ïa no, ïa U Blei, ki la leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Bad ka jingbitar ka jong U Blei ka la rhem, ka la meh hapoh ka jong ki. Hato baroh ki la leh pop? Em, tang uwei. Kata dei tang u Akhan. Kaei ba u Akhan u la leh? Une u la lum ïa kita ki, mo, ïa kata kaba U Blei u la khang, ïa ka ksiar, ïa ka barandi, ïa ka rupa, ba u la tep ïa kita ha ka poh, mo, hapoh jan ïing jong u, hajan ïing jan jong u. Te la ong ba, mo, ïa kine baroh U Blei u la dep ban khang. Namar kine baroh ki dei ban leit sha ka ïing ka jong U Trai. Te dei tang na ka daw ka pop ka jong u, ka kine ki khun Israel ki la mad ïa ka jingshah rem. Ynda la lam ba ka dei ka jingpalat ka jong une u Akhan ha ka jingïalam ka jong U Blei, u Joshua u la phah, mo, ban wallam, ban shim ïa u Akhan bad ïa ka ïing jong u baroh, ki khun kynthei bad shynrang, bad ïa ki jingdon ki jingem jong u baroh. La wallam ïa ki sha kata ka them Akhor, bad hangta la lynthymmai bad la thang ïa kita baroh. Te na kane ngi ïoh kawei ka jinghikai kaba nga kwah ïa phi ba phin kynmaw bha. Kata ka long ba ka don ka bainong kaba khraw bha, ka don ka jingtim, mo, ka jingjynjar ka ap na ka bynta kita kiba ïaid, mo, kiba im ha ka lynti ka jingbymkohnguh ïa no, ïa U Blei. Hato ka la kut noh tang kata? Em. Te hadien ba kine ki khun Israel ki la mad ïa ka jingshah rem, nangta de ki la ïohi ïa kata ka jingshah, mo, ka jingshah pynïap noh ïa u Akhan bad ka ïing ka jong u, ka jingtieng, ka jingkyiuh ka la wan ha ki. Khamtam ban leit ban ïaleh biang ïa kita ki nongai. Hynrei U Blei u la phai biang na kata ka jingbitar, mo, ba u la wan ha u Joshua ba u la ong, wat sheptieng, wat kyiuh, khie leit ïalam ïa uta u paidbah bad ban ïaleh ïa kita ki nongai, namar ïa u syiem bad ïa ka shnong baroh kawei la ai ha ka kti jong me. Te kumno ki, ba u Joshua u ïoh ïa ka jingjop? Te kynmaw U Blei u trei bad u leh ha ki rukom bapher bapher ban ai ka jingjop. Te ngin ïa peit mynta, mo, ale ngan pyni ïa phi kumno U Blei u ïalam ban ai ka jingjop ïa u Joshua ïa ki nongai. Hangne ka don kane ka Jerikho, ka shnong Jerikho kaba la shah thang. Hangne ka don ka Gilgal, hangne ka don ka shnong Ai ba ki donkam ban leit ïaleh, bad hangne pat ka don ka Bethel. Ba ong ha kata ka step, une u Joshua u la jied 30,000 na ki briew kiba shait kiba khlaiñ, nangta kiba jur bha, bad ki la leit ban shong dara, mo, shatei na kane ka shnong Ai. Bad hangta ka don kaei, ka them. Mo, ki la don hangne to. Hapdeng jong kine ka don ka them. Te na kine ki 30 pat, mo, u la jied 5,000 ban leit ban shong, mo, ban rieh, dei ne, ban thap, ban ap thap na shadien kane ka shnong Ai, ka mut na sepngi. Dei, te hangne mynta bad u Joshua kim don shuh 30,000, ki don sa tang 25,000. Te ha kane ka shnong Ai pat ki don tang kumba 12,000. Te la ong, mo, ba hadien ba une u syiem Ai, dei, u la tip ba kine ki Israel ki la wan hiar ha kane ka them. Te u la leh kumno? Mo, u la lum lut ïa kita ki briew baroh. Mo, u la lum lut ïa kine ki briew baroh, mo, na kane ka shnong, bad ki la mih mynstep, dei ne, ban beh ïa kine ki Israel nadien jong ki, bad kine Israel ruh ki la phet. To, kine ki la leit ban beh. Dei, to. Kine, mo, ki nong Ai ki la leit ban beh ïa kine ki Israel. Haba kine ba ki nong Ai ki la kham jngai na kane ka shnong ba ki don, te une u Joshua u la rah ïa u sum. Nangta de kine ki 5000 pat ki la leh kumno? Ki la mih na kata, mo, ka jaka ba ki rieh, ki la leit sha kane ka shnong, kynmaw ha kane ka shnong ym don ei ei shuh. Dei ne em? Te ki la leh kumno? Ki la leit ban thang duh ïa kane ka shnong hi baroh kawei. Te kane ka shnong Ai ka la shah thang. Te haba kine, mo, ki la i, ki la long kulmar kine ki nong Ai. Kine ki Israel nangne ruh ki la sdang phai dien biang bad ki la leit ban beh ïa kine. Te kine ki 5000 ruh hadien ba dep ban thang, ki la leit, mo, ban beh ïa kine, ban leit shakhmat bad ban ïaleh ïa kine ki nong Ai. Te mynta kine ki nong Ai, mo, ki la sdang ban khih ban phet bad mynta ki la don hapdeng jong kine ki khun Israel. Dei hangne keiñ, mo, ba kine ki nong Ai ki la shah rem bad baroh la pynïap lut. Bad la ong ba, mo, tang ïa u syiem, dei ne em, tang ïa u syiem la ri pynim bad la ïalam ïa u shano? Sha u Joshua. Bad la leh kumno ïa u? La sdien phasi ïa uta u syiem jong kine ki nong Ai. Bad ym don shuh ruh tang iwei iba lait im na kane ka shnong Ai. Te dei ha kane ka rukom keiñ U Blei u la ai ïa ka jingjop ïa u Joshua ïa ka shnong Ai. Te na kane ngi ïoh biang sa kawei ka jinghikai. Kata ka long, ka don ka bainong kaba khraw, ka don ka jingkmen, ka don ka jingjop haba ngi jied bad ïaid ha ka jingkohnguh ïa U Blei. Te namar ba U Blei u la kular ba un ym ïehnoh bad un don ryngkat lem bad kiba ngeit ki jong u. Bad ki jingkular ki jong U Blei ruh ki long kiba skhem bad ki bym ju kylla. Kumta, mo, ka dei ïa nga, ka dei i Jessica ruh, dei ne em, ba ngin ïaid ha ka lynti, mo, ka jong ka jingkohnguh ïa U Blei. Te don ka por ba ngi ïaid ha ka jingbymkohnguh, dei ne em, ngi kum leh pop, dei, kaei ba ngi dei ban leh? Ngi donkam ba ngin phai shano? Sha U Blei, mo, ba ngi tip ba U Blei u lah ban map ïa ki pop jong ngi. Bad kynmaw ruh ngim lah ban buhrieh nano? Na U Blei. Oh, ngim lah ban buhrieh na U Blei. U Blei u lah ban map, te ka donkam ïa ngi ba ngin phai sha u, bad u la kular ruh ban don ryngkat lem bad ngi. Te ha kane ka por mynta nga don ïa ine iwei i sheet, phi i Jessica. To nga don ine iwei, kane ka dei dkhot splendid kaba nga la pule mynne na khmat ïa kane dkhot Bible. Nga kwah ïa phi phin thoh hi, lane phin print out ïa kane bad phin ai rong bad sa pule lyndet ïa kane ka dkhot Bible. Ha kane ka por mynta, to ngin ïa duwai lem bad nga, keiñ. To. Trai, ha kane ka por ba ngi khlem bad ka mynta, ngi ainguh ïa me A Trai Jisu na ka bynta kane ka jinghikai kaba ngi la ïoh ha kane ka sngi ka mynta. Nang pynlong A Trai ïa nga bad ïa ngi lang baroh A Trai, na ka bynta Jessica bad ïa baroh kiba la shahshkor A Trai ïa kane ka jinghikai na ka ktien jong me. Pynlong ïa ngi ki khun ki jong me kiba shaniah skhem ha me bad kiba ïeit ïa me bad kiba kloi ban kohnguh bad leh ïa ka mon ka jong me, kiba ngeit skhem ha ki kular ki jong me. Namar da shisha ki kular ki jong me ki long A Trai kiba hooid bad amen bad ki bym ju kylla. Trai, nang ïarap bad nang ai bor ïa ngi ha la ka sngi ba ngin nang ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa ka mon kaba khuid ka jong me. Ngi shaniah ha me bad ngi aiti ha me na ka bynta ka sngi bad ki sngi ban ter shi ter jong ka jingim ka jong ngi. Ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Te ha ban pynkut nga kwah ïa phi pyndap ïa kane. Nga ïoh ka dash haba ngi ïaid ha ka dash ïa U Blei. Kaba ar ruh ka dei kajuh. Ngi ïoh ïa ka dash haba ngi ïaid ha ka dash ïa U Blei. Ka jubab ka long, ngi ïoh ïa ka jingkyrkhu haba ngi ïaid ha ka jingkohnguh ïa U Blei, bad ngi ïoh ïa ka jingtim haba ngi ïaid ha ka jingbymkohnguh ïa U Blei. Haba ong ïaid, ka mut ka rukom im ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, haduh ngin da ïashem biang la shem taïew. Bye bye.